Aingo yo try gini go par ci sien ya ga jing penyo ga jing play gini go par ga ba kodor ga bang yo ban walam sipi ga ktien ga ba iem ga ba don bor ga jing try ga priang subhai filang baro ke be it ki jing try ki ba ngobang ban sha skor ban ngap ga ktien ga jing na ko par si ko par try ga kui pi hai gini go par hang no hanu ba pi don pat ba play on yo ban ker ku ye pi ye ga yeng ga sem ga jing pi Terain ker kui pi gini gupor ba pi pet pi sha skon nge ktir ge juan nam klet ban sherlang shekiwei be kiwei ro ke nyomat jingker khu ge bekrau nge nget ke ge jiktian ge jung trai ke bangan peni pi gini gupor kan long ke jingker khu bat ke jing mentoy kan long ro ke jing hikai ke bekrau ba ben ni kwa ba pin tenju yala ke jong ke jing em na aingo yu trai ke ba play penyo nge ge ktien ke bangan walam sipi Kini ke ketian ke jangu play ke bangan keren bat ngawalam sipi kini ku pol kalong ba soundly ki jeng duai ke ba ublay unnam yo asngau bat ki jeng duai ke ba ublay unnam priang sngo ba dan soundly ki jeng duai ki ba bakla lani ki jeng duai ke ba ublay unnam jubam yi ki jeng pan ki jeng pi ublay unnam ai apa pi duai yi kini ki soundly ki jeng duai kiba uplay onam syam sobha yufi tinga kwa pin shash kor yo le se de don na preng jupi pila jutuai yigini ki jat jing tuai kiba uplay onam syam sobha ki jing duai kiba uplay onam ai jubab la pi duai ni ki jing duai kiba baklam ha na kwa pin shash kor ya kanika ktien go jungu trai ba pin snow to yo pi jutuai ni ki jing duai kiba uplay unom jubam ingini ki jinduai la pila duai la slam pila pan pila juduai pila jukerpat ri handu menta penempat yo iden yo idang kan ongi pi sedang ban persang ban tenju ingini ki jinduai bon ba ki bawan ba ki jutu ba ki jong pastor ngala duai be ngala sha duai la bon slam la bon jadi kalem yo i bat ong bangala juduai la bon na kalem la yo i nga kalem pat yo peniang ye geda yo lisi don na preng jepi pi duai ni ki jing duai ki bomday ki bakala ka kwa ban pen ev ni ki ktien ke jung trai soundly ki points na ga ni ka ktien ke jung trai kan pen ev nya ga ni ka ktien ke jung play but bo play on I bar ev ka jing duai ngan sedang na ga ni ka ktien ka jing duai ka day kataka jengye keren ke babat ublay uwei pa kuwei ka don na ka jong ka jengye keren ka personal ka jong ul ni ka jong ka jing duai ka day ka jengye keren ka babat ublay bat ka jing duai day ubut lom ye ubange la de ka bange bat ka jing duai ka de ka dak jong ka jing wan sejan sa ublay ka jing duai ka de ka jing wan sejan la ni kan sur kam sejan sa ublay kata ka de ka jing duai ka jong ulene jong ka bangen ka jing duai ka de ka jing ya pliu jumot ka bat ublay ka jing duai ka de ka bangi pan na ublay ka jing duai ka de ka bangi pentiap ki jing don kam jing so ublay kata ka de ka jing duai pat hagan ko pon ngan pen ingi fi ta ki jing duai ki bom day ki bang hamangi duai ni nam yo jubam ki de kini ka bang kwa ban pen ingi fi ki kon jublay ublay on yo snau but ublay on sha skor la da pi duai ye ni ki jing duai ki babakala kini ki jing duai ki bom day soundly ki benta na ga ktien joble ba ka bible ka yetu sha yangi ha ga jing sha ka jing duai ka long jing i jeli khamat joble da pi duai gini ki soundly ki jing duai ka long ka jing i jeli ha khamat joble bat aba pi pan bat aba pi duai u play nom yo snow yakini ki soundly ki jing duai na mar ka long ka jing i jeli ha khamat ka joble u play mla sha yakini ka jing duai yakini ki soundly ki jing duai ka long ka jing i jeli ka bau play kwa ba pin duai ingini ki mat jing duai bat ingini ki jing duai kum kinu kita ki jing duai ka bau play ka long ka jing ijeli ha khamat ka jing tongan pen ingi fi ka ba ding kong ka jing duai da ka jing sarong ha ba pi duai da ka jing duai jo ka jing sarong
hakabat jung blay kalong gejing ijli kabat bat ublay sngoba haba pidwai gejing dwai jing ijli kejing dwai jing ijli kadai ka pai ka ba ublay wisi ya kada gejat jing dwai bat ba ublay lanuro on am jibam ipi la pidwai ya gejing dwai jang kejing sarong pidepet naga ktian ga jung trai naga gospel ga jung Lukas ka dong ga khat pra ga di khot ga spon ga khat sound kini ke jikai ke bakrang na gaktian ke jung blay kong ki kon ke jung blay ya kum kini ki jat jing duai ke jing duai ke baje ke jing sarong kum kane ublay nom yo sngaw la no tangan pening fi kini ke jing duai ke ba jisu yo to on ke gospel ke jung Lukas lo ba khat pra ke khot ke ba shipon ke ba khat saw ke kren yo we nong krong bat yo we u parisi uni uparisi bat uni unong krong kilet banduai haka tempel bat uni uparisi ukamba uhok ubit ubiang ulet rong haka tempel da ka jing snow sarong urong bat uyang hantai hakamat do bat uang try ngan om longkom utai we unong pop ngaju ai ke jing ai ngo ngaju ya seng ngaju pule bai mel ngaju le shimon ngana khlem long kom utai unong krong unong pop udah pen ngau sarong ye ledi ha ka ba uduai udah ngau ka bakat manga om don sure da ka ba uluk dang upet po ya utai unong krong uni unong krong pat urung hagadaka jaka jing dua hagadaka yeng jong pre ubat ye ga kpa ubat ye ga shadam bat uyai tir uyai tap ye ga shadam aplay gadai unong pat map ya ga jisu ngalapan skusi de ki jing le de ki jing em jaka jisu sai ye ga map ye ga de snam je pen khut no ye ga one how play de ki jing kla ka bot ta ka ba open re de kmat jong play Ndai uneu bereu basarong aku Bible. Pada pagi ni ketian jo try ngan puli, naga kot naga ketian jo try ke baong kom ni. Arngot ki breu ke lech Arngot ki breu ke lech keu shaka tempel banduai uwe u parisi baruwe unong krong uta u parisi haba ula yeng ula duai hala de kum ni a ublei ngangu yame bangam long kum ki we ki breu ki ba shim da kabor ki ba mahok ki ba klem lani kom uni unong krong ru ngai sha jidit arsin stayo nga ai kaba shipo na ki baro kat kiba ngadon henre uta unong krong uda yeng na jungai wat ban kemit dalaki kamat sebeneng henre uda yai tap ya lagi syadam uda ong a ublei to isen yang unong pop nga ong happy ba uni ulet her pat syayeng ubalaksam ban ya uta uwei pat naba ya uwe baro uba pen kraw yerde en pen po dia uta uba pen po yerde en pen kraw kene ke ktien ke jong ublay koki kun ke jong ublay hang no pida ne ke po pio i ke ktien ke jong try ke bangala peni pi wat nom duai ne ke jing duai ke basarong uni unong parisi udan ye ke jing sarong ha usngau beng usngau la usngau janai daga ba pit po no ikwe ngan ong yi pila da pi pet po ikwe mut pi pen sarong yi lade da pi don yi de mit sim jaga jing sarong aba pi yang ban shakri yo bre ban duai nga ong yi pi hakmat chomle ka long ke jing i jeli u ble nom la ban pdiang yang ka jing duai jong ki jing sarong wat nom duai yi ke jing duai jaga jing sarong henry unong krong ula duai daga donut jaga jing sngorit daga ba uplai ki palap ki jing show play bat ba uplay ula penksan ye ke jing duai jong unong krong ban ye ke jing duai jong unong parisi uba bit uba biang uba tip top ha ke jing long ha ke jing em ko ba kendam sim julit jing seng jupule bible ju ai ko we daga ba shipo tenrei u klem dak pet lang ye ki we u penksan u pen sarong ye de ke jing duai jong ke jing sarong hakmat jong ublay ka long ke jing ijeli ka ba krao ba yenam nei ban duai ngene ke jing duai jong ke jing pen sarong yeladi
Uplay onom yo asngau ya ka jing duai jo ka jing sarong yo don na preng jibi pila duai bro shikata teri pi pen sarong pi nyo po pi nyo ben ki para marjan marpa gi jong pi yo nuri no ki ba kham tlot ki ba don na po ka snong ka tau ha ka balang ka ba pi don la da pi don ye ka da ka judgment siem uplay onom yo asngau ya ka jing duai ki jong pi kani ka long ka jing duai ka ba long ka jing jeli ha ka mat jong utrai kabar kabangan pening ifi ka jing duai ka balang ka jing ijli hakmat ka jing ublay ka dei ka jing duai jang ka jing arsap hapa piwan na kamat jang blay ka jing duai ka ba arsap kalong ka jing ijli kamat ka jang ublay uplay nom yo asngau ye ka dei ka jing duai ka ba arsap pidon ni ka dei ka jing duai ka ba arsap pila duai shibon dari pi arsap pilih menle akamat jubli kum unong duai le kum kanong duai repi kelam la kala ka bamot pi kelam la pen ko ye le di ka long ke jing duai ka ba ijli akamat jubli play we see ke jing duai ka bar sap tangan peni fi ne ke tien ko jung duai ka bau jesu hikai ngi bagi dam dei ban melin ban duai ye gini ki jing duai ke ba arsap ke ba kum kini namar ka long ke jing ijli akamat ka jung duai Pit pet naga gospel naga jang Matius kalau naga ban riu gede kot ke basan hadu ke bapra. Haba pitwa yang ni jing duai kalong ke jing ijli ke bakrau. Tangan peningi fi ni jing duai. Naga ketien ke jung duai. Haba me duai wat longkum kinong arsap nabaki it ban yeng kerpat haki senekok mat haki dong kilat bakin yo penpau haki boreo. Shisanga ongapi kila yo ialah kebainong kila yo ialah kanong henry nga ong hame me duai to lejrung shalaki polit bat haba me lakang ialah ka jingkang to kerpat yo kpa jong me ubha kabari te ukpa jong me ubha kaba yo I hakabari un ainong yeme hakabapau Pi ka nagaktiyan ko jung turay baka hikay yang ibangiram day ban duay ka jing duay ka ba arsap. Ka jing duay ka ba arsap ka ba mot ka kamkran ya ka jing duay ka ba ngisukwa pen ibreo ka ba ngingiduay. Haba yo program ban duay. Lani haka nungun ka jing duay. Duay playlut duay. Ngan siya ay nuksa ting haba duay mamja. Haba ong pito ba duay mamja tokong duay mamja. Habang gila day man duai ke jala duai penman ya ka beneng ke kendo la kerku ya ka tre ka kta ju tu brio la duai ya ka kot ka khia ju tu brio la duai ya ka snong ka tau la duai ya ka ri ke jat mrio ni sngo ka ma ka jing duai ha do pada dat tha ka sharu nganong I pi ka ta ka long ke jing duai ka ba arsap ka jing duai ka ba pikwa duai ke jing kerku pikwa ban duai ne ka nu nu rung ha ka kamera ka bari khang khop ya duai handa te you go not namata upara marjan jongpi namata jongnur jongno omdei ngi duai pengikom about duai tenre uduai tanga do gesengi dari ka duai tanga do gesengi dala akut ka tu oh baro num ju duai aku amanong ifi kata ngade gicing duai ka ba arsap besikwa ban pen ka bagi duai uji suwang haba me duai wat longkom kinong arsap ban let ki dong kilat duai hai kinung ni kicat duai tin rei kan jing em ju kam dei padik ka bau duai ha bau don ha yeng ha bau don ha ka kamera ju duai nganong I figi kon jbre kan ke jing duai ka bar sap kalong ke jing ijli ha kman ke ju play jesu li hikang he ba duai rung ha ka kamera kang ye ka kang pe ye ka donot show play alam don ba yo I manu ri play yo I na ka da bari un ainong ha ka ba pau kata ga de ke sisa na ka tian ka ju play Toki kun juli wanam bakala, wanam melin banduai ni kecing duai ke arsap, wanam le arsap ye ledi. Ting ke pop ke don shikung hak kecing don ke pop stang banduai kiwi ngan orang pi kan kalau kecing jeli ke bakrau, hak mat kecing beli. Jesu li wang baru penku cuai ledi, klong klau cua, yo tu tengat jang me jang fahi, kenang babin yo I bahai kecing kiwi. Kani kini ke duai ke barsap ke bangin duai ke wei real de ngidang le ya kata keju ke pop bat kam krang ru banya uta urusya duai kani kalau ke jingi jeli ke bakrau ni hapan penkut apa pilet sak yeng ke jong play duai dem kho siu yeng ong trai rung ke kamera thia ke kamera jong pi kang kop ang ho play
trai map iki pop jangan shisha ngadon shibon ke pop aga jeng penyesuk pada beri mi na ying komu beri bala kut but yang shim dwai shim menta kalong ke jing kerku ke bakrau hakamat ke jung play ke balai ke jing dwai ke bo play onom sham ngobha bat kalong ke jing ijali hakamat jung play ke dai ke jing dwai da ke jing bom nget penom yo diang ro am la pi dwai pi klem ngai ka jing dwai klem ke jinget ke di jing dwai ka ba uplay onom sham subha ya ka ga jing dwai ka ba plem ka ba mdan jing ki jing kfai utrai onom subha ya ka jing dwai ka ba klem ke jinget namar ka bai mi gong ha ba mi wan shanga wan show blay wan da ka jinget ha ka ba ngidwai ngidon kamban nget unong duai udai ban nget haba pi duai ka dugu jing duai de ban nget baka troi kam tere lat ngim lan ni ke jinget ke de ke jing duai ka bau play unom sham subha ya ka de ke jing duai kan puli vi de ke tian ka ju trai ka bau jisu kren na ka gospel ka ju mathias ka lanong ka ba ar po we ke de khot ka ba ar po we ar po Kawa ong kumne gidi giktian ke jumutrai. Ujisu ti ulai tu ula ong haiki shishang ong api la da pidon ke jinget bat pimsu artatin pin ujisu ti ulai tu ula ong haiki shishang ong happy la da pidon ke jinget bat pimsu artatin pin le tang ya kata kabala le ya utau ding dumbur Henrela da pin ong haune ulumro long balarat bat balarat no ro shadurio on sale kumta bat ya ka e baro kat ke ba pipan ha ka jing duai da ka banget pin pediang ai ngo yo try Jesu ong nginom dei ban duai ke jing duai ka ba arta tien ka ba klem jinge duai ka bong ni tip da yo khia ne ni tip da yo se nginam dei manong da da pi ong gum da nai duai ru kana mentoi kana ya rengkat lang namar balai pinom nget ti pilak penrem dala di haba pi duai nget ujisu la ai nu sa om tang yo tau ding dembur haba ujisu ula sneng yo tau ding dembur ba oni yap terkong sisa na du sla hado tiet yap terkong tau ding kini kisan lan ke lengo ujisu ong ngakwa badang pi om tang yo ding dembur haba pinget kalong kumtaro la pinget ong yu no long balarat damalane ong haba pi duai haba pi pan haba pi kerpan tonget di pin sayo diang akwa manong pi gi kun jble ba pi don gi jingpang pi don gi jinge duai bat nget haba pi yo jing duai nget trying pen kia kam dei ke jongu breu kam dei ke bon ke jongu breu re ke dei ke bon ke jongu blei ke bo blei un pen kia i phi ki kun ke jongu na kwa manang vi ra ji sien haba pi duai nget u blei un pen kia u blei un pelai ke dei ke jing sisa ne ke ktien ke jongu blei wat nom ar tetien haba pi duai nget try un trei di ne ke daung akwa manang pi wat nom duai ke jing duai kiba bakala le de jing duai kiba long kiba ubrenum pediang skoba bat ubrenum jubab igi jing duai ki bom nget ngidon kamban nget nangta ka basau bat ka bakat du ngakwa ban pedi pi watnam duai igi de jing duai oda pi duai ni jing duai kalong ge jing ijli ka bakrao kamat jabli ka basau ka bong bom ni habam pi duai da ka jing bitar wat num duai de ke jing duai jang ke jing bitar pi duai ke jing duai jang ke jing bitar ke jing duai ka ba ubleng onam sham skobha wat num bitar ngakwa manong pi don ki breu ha ka ba ki duai ki bitar ki don ke jing su bitar ki duai don teng teng kalok ke bitar ulok tu wei de ke jing bitar untuk pertin de ke jing bitar untuk ngarong pi ka tu ke de ke jing bitar do om ke jing bitar ka ba kenja mesin ngan ong pi ka don ke jing bitar ka ba kenja mesin kai ngakren dak ko wei ka ngarong kren ni ke jing bitar ka ba kenja mesin ngakren ni ke jing bitar do
nginam day bandon ke jing bitar ya no ngi mut sniu ya no ngi kran sniu ya no ngi kwak man penjat ya no ra ban duai de ke jing bitar ban penjat ya no kalong ka sniu bat ke jing duai ka bom day ke jing duai ka ba bom shem sngop ha ha kamak jom re pin duai mi ke jing duai jong ke jing bitar pni fi ne ke tien ke jung trai na ka gospel ke jung Lukas ka lanong ka ba kandai cái khót cái basan phù sao kendai cái khót cái basan phù sao qua ban pedi fi cái tiền cái jut rai cái puan cái kalong cái jingker ku cái bukrang pe ngan pedi fi cái tiền jut rai cái bang kom ne ti haba kisan ram jung u Jacob u Yohanes kila yo i kata kila ong ko ternai memon bangin hukum ya kading ban hiar na bareng ban thangdo yiki kombau Elias ulale kadang-kadang ke jing duai ke jing kerpat jong uneu Jacob badu Yohanes hakaway na gesngi ke bau Jesu let ban yalap ke gospel ha Samaria tiki nong Samaria ke klem da pedang subai ke gospel bat kini kisan ram jong Jesu Jacob badu Yohanes sipana kini ki om Jesu Mesya yang ni ke bangin duai hau play ke bau play one pa ya ka ding bom na tangdo snani ni gibreu wana peniap no snani ni gibreu ni snong na ba haba wanu try banyalap ke klem pedang suha memang ngen duai ngen hukum ya ka ding bakan wan ban pomdo iki oh sarkai ke jingkran ke jengpi ya kwa ngi puli di kot bakat san asan pusan henry ula pai bat ula sneng iki bat ula ong pim tip nakabakumnu kamensim jengpi nabau kuno beriu shem lawan ban penjat ika mensim ki beriu henry ban penem endakum ta kilaya lech shakaway pat kanong rin oh Jesus neng kelai ki nomor ki duai ke jing duai ke bom day ke jing duai ke bala bakala ka rokom duai oh ngau serkai ki kon ke jong play haba pi duai wat nam duai di ke jing bitar POE yang no yang ukun jeng pila nega kun jeng ulok lah ni kebaik besar jadi kat nang duai nang ye selok nang kajuk kajuk orang dah community pa no nang jingpang ngebeli ai no nang jingpang ukun ai no nang betul betul ba una serkai kata ke jing duai jeng Jacob Yohanes ke jing duai ban penjat Jesu uwan ban penem om ban penjat duai yai ne ujirong duai de jingai ne nget bau train sapat im yo ulen ya ka hakawe ke sni watnam sngo bitar sngo shrai la de pidon ni de judgment sim jaga jing duai sange no stang no de jing duai juga jing e ha jaga jaga jing bitar duai no de jing duai juga jing e ke jing ya sha jang ke jing nget jaga jing jam dot piduai pek ya la de pet ya kata ka ke pidon kam kwa man tu utrai duai de kata ka jing duai pin yo igi kamba jung trai wan ne ka jingem ka jing fika ni ka rukom je ka jing duai nginam dei ban bakala ban duai ka jing duai ke ba kom kini ki sauteli ka jing duai ke ba play u ijeli gini ki jat jing duai ai ngo trai play bai ke ke tien ke jomri ke ke pon nge sam share lang shi ke we ki we ke yo man je ka ko pi kwa ngan duai vi ai ke ke pon ke ba play ni hikai pi ban duai ko magiri sanam Jesu hikai ngi ban duai ki klem lapan Jesu hikai ngi bangin le kamba ni ko hikai ngi ban duai kata kalong ke ban ton kam palat gidon kam ban yo ke jing duai ke bala hikai do Jesu kenang bangin smutu bakala trying to cut and doing in a pot. Go papa court, one shimmer trying and doing it in the corner, the papa corner. Hang no kid on the blade, a shash car, and a clean them go trying and get a long kitchen, but toy, a jinker cook of a crowd, you get jam the jockey play. Pang a one shimmer Jesus got the way not shimmer blade. I cannot shimmer trying and the corner, but try hang no kid on the blade. Can you get jink plat, can you get jink pen care, but I can snam go to Jesus, open an answer at pen care. Panem yiki Jesus berkora. Saat yiki dengan senam kita menjesu. Nakin yo yiki jingam ke pantum
mai do bersama koi try bikin melin ban duai ini sau tali ke duai ke bakala bat ke balon ke Italy hai ke jingam ke ha me hakmat jeme kopa try ngada duai bagi kon me kopa bikin yo ban duai ke duai ke ban dai ke jamnut pada ke bat ke yaine skam pada ke jingit skam ha me play try ngada duai ini kon me kopa bikin yaine skam ha ke ketian jeme troai kertengu jisu banana front ke duai kepan bat nga ayo amen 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 plain kar khu yipi plain ai bor yipi hang do ba pidon plain kar khu plain ai bor yipi ngesi shambat hai ka wei pat ka widia ka kubor kublishibon amen